Ka results ka ba ka Meghalaya Board of School Education kalapin bana hine ka sngi ka science but commerce stream jong ki class 12 ha ka ba ka school Laban Bengali Boys klayo bat biang ya ka kurdan ning kong do bat boot pat sa St Edmunds High Secondary School nang ta sa St Anthony's High Secondary School. Nakalyang usangot aga jinglay panikren bat kilayngot ki samla puli ki bana St. Anthony's High Secondary School ki balarung hakathop top 10. Kila penpau baka buit hi banyo ekani ka kerdan ka debet tang ka jingshanya atali haublay ringkat ka jingtray shitam bat minot man ka sngi. Hakni ka sngi la yo ru banikren bi samla ame ba ai hun sha kharbi ibale si barok ngi kenmau ba ide samla ba bat ek kerdan ningkong ni first position haka results jong ka SSLC house name arjar arpuar na ka St Paul High Secondary School marbisu pat rungpat menta ka kerdan ka basaw jong ka HSSLC science. Shushu akane ka sngi la yo rubani kren bu samla arme care marpnau bla rung ha ka kerdan ka balai but yo he marks tam ha ka subject khasi ha ka ne ka results ka bla pinbana na ka science but commerce ubla kren halor ka rukompen kre jong u ya ka ne ka examine but ru ublai thu bayaki boit but ki rukom jong u ban pulikon. Hakane ka sngi ru la yo bani kren ba ka samla rila akor lamare ka blapen pau ba ki samla ka jad benre jongi ru kimdei ki baduna ka jingla banwan shakman haki examine hinrei ka daw ba kimpoi shakane ka kerdan ka debet nama ki jingle jaitu da ka ba ong ba ublei uai ka ju ka jingla yo khasi ne dakhar hinrei ka badon kam ka dei ka jingtrei shitom. Arme care marpna but nga dena ka school St Anthony's High Secondary School but nga wan ka third position ha ka SSLC science stream for 2024 Amak ba ikabut kasekrat? okay ka secret tanga tharai ka ba what works for me will not work for everyone te nga thrai long ngia long la ka jong te karukom kot nga thrai nganda ai bet mangai pi karukom khre kot pi bot bet tik patik ko makhre manga te yo pempoi se long long ka song ha pi se kan long what works for you pi khre kom ta kan long pi hapat bantrish tom kata te ka bamla la hire te ka baning kong te na ka benta ka jong ka de ban bu sayo blening kong kamla reka kot kan namla ban sim ya ka jaka ka baning kong ka jong ble ka jing jonga ki jing kuli ki nom sim lanul nuru ya ka jaka ka baning kong ka jong ble ka jing jonga uble ude baning kong ki jing kuli ki sa wan hadi Kan kata sisni mo school days ka for ba ya long school bet bro sisngi ikom tu te every day at least 2 hours ar kan tai te dah ki por pat ba kila jan ka exam ka bangi yo ngia shuti mo for the exam ngia nga kre kom tu thrai khat ar khat la kan ta kat bala chi phone ne kan ta tanga for after class 12 ka de ban as of now ngamut ka dream ka jonga ka de ban pursue be ka physics te ka de ka favorite subject jonga te ngan le minta sisnam ngashim gap ya ngan le ban coaching for JEE the next year ngan sa aya ka JEE exams ka jonga the bana tu ni sampai amba anything ka belong related to physics yang belong interested no active na nga active kini ke parlo ya use nga dan ka Instagram account nga dan ka ngale WhatsApp obviously barok hingi dan kam hi along ban yakran bat ki brio ban connect bat ki knas bat ki paralog na po class kung mangiru ni je text be among us ni siya text be kum tu te tambah ka Instagram te nga le kum tu support tambah ya ka bamta tang conversion ng patu pala ka po jang we ka bangan ang nakabenta jang barok ki ba pe ong ka de ba kani kam de ka ultimate goal te ka jang ni kam de ra taman supoi mo na kam ta jang ni ban de be tang ka taban poi top 10 kamut ka ta kala de ka ba so bhai ble em kam de ra kum ta te long ka shong ha ka jing la ka jong pi le kat ba pi la be lada ka jing la ka jong pi ka di 80% na ni 70% lada pi yo be ka taong kamut utrai u sham so bha te ka ba pi le kamut pi la 3 hok shisha ka ni ka ba ka bor ka ba utrai wala ai ha pi hindai lada pat do shule jaitu kum tu te long
kata te long phi haban khet hi usok jang jing jai to andre ki badan ya ka jing la ban poi top 10 ru ka bha palat ada phi la ban le kata pen poi bet te ka wei ru bangan ong ka de ba what you sim sting ya kanu kanu ka subject ru ki dan ki ba ong balik science kamut ya ka khasi ka english e kim ju ai attention chuk mo kamut kim ju kre chuk sendan ki e binak khasi ba english Hindi na kamta jong apa nga sung komen hado kata-kata bang ayo highest ya ka khasi mo ha ka state kadi ka way ka ika bang sung long sarong hate long ba u try hu la yarap hindi long kajing le ka jong kinong kai eru namar nga di nga it hate ka khasi ya ka yuki bon ha gi ba chu oma ba kata ba khasi kadi ka ba khasi ka ba kamta khasi ba kamta hindi nakabenta ka jong ate ka khasi ka la yarap ha nga ban le ha ka exam ru ban he ka percentage ru bunsin ha kini ki school exams e kam tamli ka debe ka khasi ka basi kan tiyo bate ka percentage haka beningkong nga ay mo blay ba ula darangkat di kajing kerku jong blay hining kong mo mga ban yo akum ni la ay kamet ba pikya kikni kikpa ki bajudang dekat ba ngaman kapor mga krekat ki himan ki para ru barok hat di nga pau kajing sumo i blay ki ya e barok ba kerku kajing ung bajanga kajing ni barok de tahi ngaru nga kan expect Reban wan cha kamat mar kum tamu kalong ka bae mo ka science lay te shibun hiro ki kamta minggir ki kamta mangi se wan shak mat exam ni tu bro khat te kadang ni ka stress mah bang kira ko ikam tu ni ngin la ne habang sa exam ka tu ni kadang dek kata anxiety tambah kini baru ni no hoble kan kata ni shushan ya hoble ka tu punya no te kabas so tenat kalong ba entah kini ngir ngayo ban ya wan langkum ni mah so kenan te mentahi kayo first Pi expect naman ta nga kami expect han namar ba hapor bangwan shani ru ngas ngo ka bhaga jing puli ngas ngo long wan sa na shisha sar tama nga dan jingai ki kimi ki pa ngas ngo long kenja ba mamar we ngas sa bari himen te long sodu men siam ru teng teng long ta te long stress bhag ngai kai ru klap ki kimi nanti bhag tu bangan la ye tengar ele kat bana mo bangan la ban dan kata level kebaikan hika kami nanti kan te ayo iblay mo lang expect na banyo ako first kami mga sutu ila di bang telat ke lang amla ngadan ka kunta mo di shibun kijing ngamar itu Jembatan ban medical te man tang usna masyu late ban experience kaya kani ay ban tho masi iblay tang ba dang ayo ngan late ngamot ban coaching sisna na school hi bro khal kinut si ayo ki penbiang pa kijing hikar ka clear ban school tuition hi ngalai tang sipor hi ngan le syuk hadir telang pun kira ina dia tan ngasno ka bampor mau taman ban wanru te kanta ken na ka social media hi te ngasul page na youtube kan dia tambah instagram itu ngamle kan syuk na whatsapp itu san kinut itu syuk kanta hi Mga expectation ko Sing man hito man ban yo akat tapi ru long syuk krebe ka syulong bay easy way bita ka syulong bay itu ka syulong bay ka syuya ka on the flow bay kan kon ko pen kre ha class 12 pada kadan ka expectation ru itu long entah ki para marjan ki bayi hasam tu ki dan jingkwa ki dan expectation te bangan yo kham pas ha mo ka sinam ru te long kuntai kadan ni kijing pair ngasu kala pair bhai ru mun shwa class 10 ka pair bha class 11 12 kijing em janga kala pair bha re ngai ngoi ulai pada ba ya ram kan kijing em janga Ko lamari ti ningkong nga kwa ban ai ngo yuble bula dan ringkat ban ngi baro ka jing im ga jongi klem ka jing pinyat ka jong unginam la ban yoy ka jing im ti ningkong ka buram ka long shu ubeng namar ladangi pulina ladi kat nu kat nuru re lada plan uble nginam la ban yo ti kwa ban ai ngo ningkong yuble ngkwa ban ai ngo ru ya i meipa bala dan ringkat ki ba ai min sim kimju lada kibun kamru kile ladi bet knang bangin yo kon ti ginong hikai ru ya ibashim tuition yang aru ti barong aku ban aingo iki bat rung ide banan kam ban tresh tam na ladi ngidan kam namar kata kalong kabadan kam tam bangin la ban le ha ka jing im ngidi ban tresh tam bet man gsni hi por ba long school tem da yo por ban krek kon hinrei kum tu daga yo shti te krek hi nrio pra kan tai nri por long school da tang ar kan tai expect na man rumless expect on the river yor try bash pone tip akan expect that namar bang klem dale bhama for by you for exam hinrei aingo ublay bula pinyo hadu ka kerdan kebasan Pijuk dah bekerja menuju di start lah. Tak kena
Kejap ni kamla pun kiu kam strong ban nyampe kui kejap ni kati keplong tadi kiu bujai tu atau pi kubun amin ni. Kejap ni kiu kejap ni bujai tu. Ya kubul ni kata bun sini ong bet kidak kar gidi start in rei de bangim tresh tom ladangi tresh tom mangi rungim dunahi ki ublei ai ka ju hi jing start i baro in rei dan kam tang ka jing tresh tom ban IT lut bet chisin bala ong ban le nu kan di ban ai bet da kamen sim baro kata hi ba pen long de bangi dunah ka jing start in rei ublei ladam minat u ai bet ka jing start i baro um ju hi ka jing ai men sim kalong ba nadu bas dang jong snem ki di ban krek kot bet man kesni ban long consistent namar ban krek last moment ti pinam la ti kan bha ba pin krek kindiat man kesni namar hadin pinom panik pinom tieng te kata hi bat ban IT bet hublei ya ki haki jing pin krek ki jong pi bat ban duai ba pin yo kamet ka bakot bakya ba pin na ban tho phai ka exam te kata hi